Paralog sa chisin pat nga pediang subhabiang ya pisha kane ka channel. Langba kane ka channel nga walam biang shapi ya ka jingkai tonic solfa. Karukom ruai dagi notes ne ki daksur ken ut. Snubha like share bat subscribe. Ha kalenong ka baasya kamat nahikai ya ka jingai jong ki note na uwe unot siya uwe pat malakot ka interval mentapat ngan hikai ya kalanong lai ada kerpat ru ipis ngubhas ngap baca skor nadu ke basdang hadu ke bakut nang basuki pin kelalong ilade kita kinong ruai bat kinong sinajing ruai kan sedang no ya kalenong lai kalong sepang technical names but mental effects baro kinut jong katonic sofa kidon ya kikerteng balakot technical names but kidon ru ya ka mental effect jong ki to ke jimut technical names kemut ya kajaka ha kaba kinut kidon ha ka skill lakot degree kum u first degree u second degree bat kum terter ini kinut kibadon ha kita ki degree kidon la ka jong ka kerteng keno ruai yaki kum udo ubade u first degree ure ubade u second degree bat kum terter ini kinut ki peni ya ka jing sawa la ka jong kebasyong per bat kebakta ya ka jing sneu jong ubriu lakot kerteng yaki daki wei pat kirukom jer ba lakot technical names kata ka jing mut jong kini ki technical names ka mental effect pat ka mental effect mental effect pat yo ka jing kata ubriu ulong ujing tau ubah kamper na pedeng ki parajing tau baro ha ka kendau da ka jing yo ki kmat kata ni ka jing perkat jong u da ka ba u itu da ka jing yo sneu ki skor kata ni ka jing sneu jong u bat da kata utip nama kata uwei unot jong katonic sofa upeni la ka jong ka jing sawa kata ka jing sawa ka kata ya ka jing sneu jong ubriu bat utip usutu bagata ka jing sawa ka penseu kermen ne ka penseu si bat kumta terter kumta mental effect ka theo ya ka jing sawa bami na uwei unut kabakta ya ka jing sneu bat ka jing perkat jong ubriu tong ini page ya kane ka chat jong kinut harum kane ka chat jong kinut kalong ha kane gedur kane ka kolom banakong kadai ki degree kane ka kolom ke baar kadai ki note mui ong solfa note kane ka kolom marlai kadai technical name umur ka kerteng jong kini ki note kane ka kolom nomor sau kadai ka mental effects umur ka bot ta jong ka jing sawa jong kini ki note ti uni u do ude u first degree uni u re ude u second degree uni umi ude u third degree uni u fa ude u fourth degree uni u so ude u fifth degree uni u la ude u sixth degree
une uti ude u7 degree. Kamut degree benekong udo, degree ba ar ure, degree ba lai umi, degree ba sau ufa, degree ba san uso, degree ba hendreu ula, degree ba nyeu uti. Kine kidei inut bi ong so fanut. Ini pada technical name. Technical name. Une udo ude utonik. Une ure ude usupertonik. Une umi ude umedian. Une ufa ude usubdominan. Une uso ude udominan. Une ula ude usubmedian. Une uti ude leading note. Ini pada gemut kabor jing kta ya ka jing sngau ka jong briu leng ba ka jing sawa jong kini kinot ka jing sawa jo uni utonik udo utonik kalong ka ba sngau skem ka ba sngau klein ka jing sawa jong uni supartonik ure kemut ka ba sngau ra mensim ne sngau kemen. Nah, tagajing sawa jong uni median dan umi kabor kta jong ugolong kaba sngau jai ne jar. Nah, tagajing sawa jong subdominan ufa kemut kaba sngau marwei dan sngau lengo bat sngau lengo. Tagajing sawa jong dominan uso kemut kaba sngau bang kaba sngau tenat. Tagajing sawa jong subdominan ula kemut kaba sngau kuslai ne sngau brayam. Nang tagajing sawa jong leading note uti kemut kaba tersu ne sngau kwa le e. Rasa pujing sawa jong sedang na tonik. Do kata ke jing sawa jong tonik kabor kata jing sawa jong bru golong kaba sngau kemen kaba sngau klein. Nah, taga jing sawa jong supartonik ure sngap re kata ke jing sawa jong supartonik kaba kata ya ke jing sngau jong bru golong kaba sngau ra mensim ne sngau kemen. Nah, taumi bode median mi kata ke jing sawa bami nau ne median kaba kata ya ke jing sngau jong bru golong kaba sngau jai ne jar. Nah, taga jing sawa jong subdominan fa te kata kabor kata jing sngau jong bru golong kaba sngau marwei bat ba sngau lengo. Nang taga jing sawa jong dominan uso so kabor kata ya ke jing sngau jong briu habong yo sngau te sawa golong kaba sngau bang kaba sngau tenat. Nah, taga jing sawa jong sub median la kata ke jing sawa pada kata ya ke jing sngau jong bru boyo sngau golong kaba sngau kuslai ne sngau brayam. Nah, taga jing sawa bakado jong leading note uti kemut batersu ne sngau kwa le e. Taga dei mental effect oleh ne ka jing kta ya ka bor jing sngau jong briu habong sngau jing sawa ide kita. Tas ngapa tersawa biasa cisin
sa sngab hai ke jing sawa jong kini de gine te ke bor kata yau no sngeu mo brio do re mi fa sol la ti Yau nung reading no ti yung reading no bat sun mat kuat berkutang ni Nre kuat banang tersu dan ne banang lei ban kut sya uwe paju la presoksi la basoksi nes ngeu bayam so dominan so bang so tenan fa dominan so merway so longa mi median so jajai ne jarjar re supatunik was ngora mesin ne so kemen do tunik was ngau scam bat ngau klein kini kidi sekan mau utunik fast degree supatunik second degree median third degree subdominan de fourth degree dominan fifth degree super submedian 6 degree leading de 7 degree sekan mau ini kita kibang technical name bagi ini beri kita solve note mengyong do udah utunik re supatunik mi median fa subdominan so dominan la submedian ti leading note yalam bat kut sewe kut saban su ra no arsya ini do udah tunik udah pedeng dan do medium tido dengan try Presai berkesutu ya kene kalenong lai ke bolong Jepang technical names jong inut solvanut batak juk pot mental effect borjing kta yau no sngeu jong kini kijing sawat bami na kini kinut mi ong solva not te tang karne siwa se sembiang ka waipat ka video Kublai Sibun Kublai si hajar mo